Parlok ngangai pin keman banyo iya kan di ke video. Pitip mentahan bataya ke love story ba internet adu kata-kata bati kena pin saknu lada pin paikon. Kendiat ngan bataya shua kum ke introduction. Hang ni don arngut ki main karakter ke Salma bat unathan. Ka Salma kadai ke kena school ke Bastan, ka bajajai bat ka paparya. Handai unathan pat ulalong mat kongpong. Ude una syo obriu. Ulap miet ban kendroi bat ban pelmi jung kulmar man kasngi. Tang na kanika daw jung u barok keno hikai kilaking klik barabor. Ya thu yanga, piju syam teng na em yakum kinik jaj breu hapo skol jong pi. Unathan walau deu bat boy, handai jupai kentai bat ka jinglong jung u kalong unique and cool. Handai ngem tip na kanuka daw kumno rekumno, ula i yapan ban ya ka Salma kepada ka bas student hapo skol. Walau Unathan ula thek lut jika jing iya jaka Salma, handai maka pat kami tunat jau wat kendiat ru. Dai hang ne kan perlo ke story ke bang bahaban sengam, na badan hateng-hateng pinsar ki, bat pinsayam arta-arta ru. Kumta kelampen slam light ke video ban sedang nok mentahi. Habas sedang ke khana layo iya jaka Salma, ke balawan cha school hakasngi ke Banengkong. Luar bakadai ke Bastan, ke iya bahaban ya rabi ke beliau. Kaju pendap igi gambar roa ke porba biang, barkadai ke samla ke bedisplin. Hakas ni nengkong jongka ke badang leisha skol, kalayo iya uwe ubre bamatla sesiliang jong surong. Umla ban cross sesiliang namar ke jingbun than ki kali. Kelam perkat asian ke Salma ke lahir, ban yarap lam ya ban jam sesiliang. Handai nakan dikadaw ke sapoi selempat sapo skol. Kumta kelamarai ke balak kabor, tambas ni bok on dalapoi. Kakit kala khang bat ka assembly kelas dang. Ha balayo ikum ne kala sungta bat kala sungsi ha ka jukapor. Tangkum ne nadien lawan uwe ukhana skol. Une ude Unathan u hero jong kane khana bat ude ubasni chulong bha. Ha balayo iya ka jing sungsi ka Salma bom yo rung sipo skol. Unathan ulas dang pensirai da ka baong. Balai pilek dom hadukat ne. Pido ya ka skol, handai om ya ka tu ka ayu. Habas ngoi kan ni ke Salma kelas sang jakhom na bala sang thu ya ke jingkeren parsi jong u bat kata ka dei sapang jogi kam kentai kumta kala ong bau dei ubreu baklam akor hadin la yo i bagasin lang jo Unathan kala jaw snam hang ni la sang thu bau Unathan udangwan syo breu sya kwe par kacaka ka Salma haba yo i kumne kala isin ai bat kala le hajan ban penta lam da ka bandage Unathan ula kendit ban yo i kan ni jingla bha wat hadim bala syakran ya ka katto. Handai Unathan ong kuble sibun lani ban pan mam, namar haji im chung pat si pendam teng, bat usu im bai tang hapdang kecing pitar. Ka Salma kam sngui ai ru em wala da udon ya kan kecing long runar. Namar bang Salma kala yaram, kumta ula kwa ban penyo rung ya ka sya poskol. Ka Salma nengkong kala kentaj ya kan kecing truwa yaram. Handai kala perkhan, mentah dai ka sngin nengkong ha poskol. Ladangan mis kan pen i ka akor bum sotonan. Kumta habakut hi kala menjur. Tang si phang Unathan ulawan ra da ka jengkieng, ba ka Salma kan la ban kiu na lor ka kanro. Ka Salma kala kiu jega jengkieng bat abala phaidian, Unathan bat ula phen. Hadien kala yok rung tu sapo kelas, bat barok kala biang lut kumum jai ai ruam. Ha ka por bam tifin ka Salma kala yathu khana ya barok ka belajar, ha ki arngut ki best friend. Ka Afifah bat ka rihuma. Kumta kila keli ka kerteng jong tau khna, handai kala ong pun ban krek ban keli ula phetno. Kat ba ka Salma bat ki parlo kidang enjoy ban thu khana, bat ka bam tifin artan. Handai ladon bawan ya thu baradan ke jing syok breu hapo skol. Barok kila mare lang syata. Pila bemudur mano baya syok. Dehi Unathan bat ula kura jam ya ubayu khna, u balalek tam ya ka ubayu khna junior. Ula keli ya ka handai habakam trek, kumta ula pendik ya ka man la kapor. Ha balatib Unathan umla sya kelam da ajing seneng. Handai banya syo apa skol gadai bepersyaan, batang si panglawan u principal ban pensitom ya baro arngon. Ka Salma kala yu i Unathan bat ong haki perlong. Deu tu ju khna bayarap ya nga ban pendung tu na menstam. Ka Afifah bat ka rehuma kala kendit banyo sngawi kata. Kat badang ya banya keren, kilami pun ban kejiannya ka bacur bha. Ka Afifah kala ong, utu Unathan ude ubreu basir khai bha ka jing sneo.
kumta Salma pide ban kiarno sisndan na u. Kare huma pat kalay ro daga baong unathan umde ubasneo. Uju syok tangi kibre ke bajule tam. Kajian ni ajongki kalanang jur bat wat la ka Salma kala patsange. Handai kini ngut kimtra satiaban sengam. Haba la lay haba kut ka Salma kala no marwai hi. Hadin ka Salma kala kuat banjon haga school council kumta ka Afifa kala yalam syuli daw bakar teng Waldo. Waldo la ai ka Afifa ka tukan netiliki kam bat angartat ka Salma balada kala ban pendap teng on sayo banjon hapo kanega council. Ka Salma ka balasong thu ka kam bat kala pet bak sabar bat ka Afifa. Ka Afifa kala sedang ban pendom ka Salma daga baong. Waldo uday sisyaw bahan som. Kan bas sibu nada piyo samla kumau. Handai ka Salma pat kampen le jumut wat kandiat ro. Kat basabar ka basketball jungkai kentai ka laksang artan. O principal ula penstom miki arngut pedang gajing shit jung kasngi. O principal ula maham miki balada kenya syok biang sajisien. Un ban baik sendon no eki na po skol. Handai unathan umpen sengabe iru bargi kemacung kila pai fokus sebadan ka Salma. Ka Salma par kala persyang man kerdai kedur kemat dakakti. Hadin sipor arpor sa ka Salma kala sedang bandek kai basketball. Unathan tip na kanu kadaw ula supai sa baitang ya ka Salma himarway. Karihuma kala lecio Salma hapdang juga kiam bandong. Peng unathan ula supai sa tang ya pi. Umpat supai kentai teng nadu mensua. Ngat harai ba ula ngop cing ya pi. Ka Salma kam pelejung mutsyu balasya pentut daga rehuma kumta ka tim persya kala yo ban keni ka bol ban skor ai. Ka rehuma par kadang peteng ban keren sepang Jonathan bar ka Salma kala mai ba kadai ban sngap jar. Handai kendit ka wei ka player persya kala kawang daga bol bat kala lei dei pen ban nakli jong ka Salma. Isn na bahasyan kala yap ler. Unathan pat kum ka speed upar that ulawan mare sebadan ka Salma bat ula rak wut sa school klinik. U principal ulawan poi si klinik bat ula siam ba unathan ula don lang. Ula ong balai medon hang ni ngala a jim sistem hamadan kili phai no menta. Handai unathan ula penne banam tre ban ya ka Salma. U principal ula phat no hi batang si phang ka Salma kala tip brio. Unathan ula keli. Are you okay? Hatu pidang pangga kali, hatu kan penbu no pidu tha. U principal ulawan daga barki bat ongartan. Kane kam de ka Korean drama. Sange ban lek romantik kelik no. Unathan ula sakbe na po klinik. Hadin ke doktor kala cek bat kala pha lek no ya ka shala yeng. Ha ka porjan mi ka Salma kala thek kai ha sofa. Rengkat ka syata bandage na ka kli jongka. Hang ni lawan poi ka message ha phone. Kala siman pek ba kala siam badai penban na unathan. Ula tho kumno pi biang ngalak banwan cungo ya pi. Ka Salma kala kendit bat lungo kumno kanyu yo namba phone jongka. Handai kala kenma ba kare huma kala juya ro ba unathan kumta la se de makahi ba ai namba. Klam tre reply ka Salma kala block sendon yo unathan. Hakasta babut kala keli na kare huma sepang unamba. Kare huma kala jubam. Ngalayo ikat no unathan ula ke bahaya pi nadu hanen kasngi. Ula ra ya pi shadow klinik lakum ka sleeping princess. Karihuma kadang keran ba chapang jong unathan. Handai ka Salma par kala ong ba om deng keran ni kerteng jong u nang ni syakman. Wala kata karihuma kadang ong. Ula keli te shibun ka jingkeli syapang jong pi. Usin rang ba kumno pi kwa. Ka ka ba pi sotunat bat ka ka ba pim song tenan. Sengau kendit ba ka Salma kala ikeman penban bat kala ong. To ong ka ukuli. Karihuma kala jubam. Ngalaya thu ba ka Salma ka sutunat thik kumbalong unathan. Ka Salma kala lanyar hatu phalabien. To ong kumno pia thu ya u syapang jonga. Kumno pia anom ba kataru krem na pancing ben. Kat ba ka Salma kadang mai karihuma ban lei phai siyang artan. Ladon gibat kais kibalabu dien. Pat maki hakan kapor kila kerem pensrai lai pujan. Uwele ugai udang jai hajan hadian jong ka Salma. Kendit unathan ulawan daga bain. Nengkong ula kontrol ya ka jengdom. Handai haba ubat kai ula khot ya ka Salma daga thaitat dor. Nalor kataru ula khot dia dadak ya ka. Kane kala penlong unathan ban omla syu ban kontrol.
kumta kumne hi ula khrut jam ya umne ubat kai sa wei pat ulawan bane rap daga basot Unathan hanre ma uru khlem le ri e na baula sha sma kumjo Unathan ula sat palat bat omdan manu bala ban pensanga ya ha bala yo i kane ka Salma kala syaptiang bada bala pendap kam ula le bu sndon daga ba shayin jongka ka Salma kala ong khuble shibun ba kala phatno hanre Unathan ula khot biang ban apisa ka Salma kala kendit ban keli ka pisa ban ayu Unathan ula ong shimtha balance basa reply nga habanga text ya phi tips ngokam kai bha kan mau em hanin ka sngi ba Salma kala page ka message bad haka jo ka por kala block sndon ya Unathan ula nang tharai ba Salma ka dega khun badong bad kam don pisa ban tap net ban reply ya ka Salma kala ada bad ong em ngam tre pisa hanin ka sngi ka thut ba ka net wong dei na ka daw ngam la ban reply ya phi Unathan ula ong okay dan sa reply kan ha ba phi online ka Salma kala ya thu ba kam dan por than ban online kat ba ki arngut ka ya kran la ja ba ka kmi chong ka Salma kala yo i na ching khang yen wat la yo i ba ka khon ka ya kran sendrang kum ni asurong handai kam sham la bitarai ayaka phitip na ka e ka daw ka de na mar mas yo i Unathan kala iman persaya Unathan ru ula yo i bat ong e bat ula phatno la kalanti ha ba ka Salma kala rung hayeng ka kme da ka chingkeman kala bat ya ka ban kali hatu tu han som deu samla jong phi ka Salma kala ong em bat kala phatno sha kamra ha ka por jan me ka Salma kala shongkai bat kala perkhat bakan on block na em yo Unathan hadin kala perkhat chislam bat ha bakut kala on block yo Kendiat minit lawan ke message na Unathan. Good evening Salma, pila ayu menta. Ka Salma kala yo i bat kala sungwit bha bat perkhan. Unete ula shubek thong bai tangyanga. Ha ka sngi mabut ka Salma kam tre shu ban lei school kantin. Maka ka rehuma bat ka Afifa kila syong hapo kelas ban sedang ban thu khana. Ka rehuma kala sung thu ba ka Salma kala persyang ban le kiar ya Unathan. Sengolong ngak babun ki kena kan thai ki lakman palan tangban yo ban ya kran ya Unathan handai ka Salma pat kala kentai penban ka rehuma kala ong ha ka Afifa Unathan dei ubre basneu kata-kata handai ka Afifa ka mancur namar bakim dei na ka chu ka kelas bar kam ratib haru sephang chu Unathan ka Afifa kala ya thu ka Salma bat ka rehuma ya ka wi ka khana ka bakomik bha sephang chu Unathan Kisien ka sngi Unathan ula shimi bilor jong ka Afifa bat ula di sndon barok khain ka Afifa kala mayu uba dei bandi lon na baka de har balti ban penthanda ya kicing sitom bomblong banetho Unathan ula dabdi lot bat ula persyang ban preno habasoi kata habala pe ka dur khamat jong ula ikam kai khan habayo snoi ka ni ka khana baro arngut ka Salma bat ka rehuma kilar khiyap ler Latib baka Afifa kala kwa banadai ka Salma na kanu ko jing sneo kumta kala khang persya banachan bat Unathan kala ong balada baro ki senrang kemdan shua perthai handai ka de ban phat jingai na kum kini ki breu ki basneo ka badang kran sneo lai puja sephang chu Unathan ulawan penban jar banjeng hacan jongka ka rehuma ba ka Salma kila ais kinal kat bala ba ka de ban sange ano ka kran sneo handai kampen sngap bat kala nang kerenjot shushu yo ha bakut ka Afifa kala phaidien bat kala kendit ban syam ya Unathan kala snguja buram sepapalan Unathan pat ulala kumbom nai ai ru em bat ula ong hayaka ka Afifa kala yang da ka jing nervous bat kala ong ngas ngsu ku palan nga khlam ong ai api ngan sawan biang sa si phang arphang markum nei hi kala mare ban phet kran ka rehuma ba ka Salma kila samrkhe habayo i ka perlok ka balatiang hadim bala phet ka Afifa Unathan ula syong hakmat jong Salma ula lap ba ka khlam lai cha kantin kumta hakani ka por ulawan ra da ki favorite food ban ayaka hadin ula ong ba unsa abi ka sabar on lawai school ka Salma pat imat badan kidaw kala ong bakan sadon ha ka kam council bad da kumta kan sa slam ha bad dei hiru ban abyaka Karihuma kala ong ha Unathan wadi marwai ka Salma ka ai ka bancia la da kitu ki bad boys kinwan penthut biang ya ka kumenen Unathan ula ong ka Salma
pendep ya kam jong phi barok ban ngan sa abe shabar hadian kani ula phetno ha balawai school ke Salma kadang yan balayu iyung na than balay yang hajan jong udiang shabar nadian ula ong ngasngo kuma phi persyang ban phetno nanga ka Salma pat kala ong bakam long satya kumta una than ula truwa ban leibu ya ka sajing handai ka Salma pat kala kentan una than ula ong hatu pim so thu ngakwa ba phin poi suk shalayeng ka Salma kala khidom bat ong nganang hi ban suma rela dia phim de ban khuslaya nga kala rung hapo kali ban lei pha shalayeng onda la jan mit una than ula koleka handai maka pat kam tre ban pick up hadian ka re huma kala kol ba ka Salma kala kren da ka chingdom kendit kala yo sngoy ka chingkren jo na than hajan balai phi lai ka re huma kadai ka bre ko bha bat ka juira bha nga hang ne kai na tibau na thanu ra panan kam da ka phone chong ka ban yo call ka Salma kam nang shu kum do ban le bat kala shu ai daw da ka ba ong ona than ka phone chong ka silent kum ta ngam yo sngo ha ba phi call una than ula kali ba ka bun kam pala manta ka Salma kala ong ha on namar ba kan don maths exam bat kadang khre ya ka science una than ula khie bat ong o mantangin puli science ban tho ya ka maths exam oke ngan kan mau no nang ni shakman ka Salma kala shubat khli ha pedeng ka jingja buram una than ula ong nga shuwa ban tip ba phila poi ying ne em bat ula kot no hi ya kan ni ka kol chongka ka Salma kala sungla ran ba kala kum thong una than ula pan phai no ga phone ha ka re huma bat ula phet no hadin una than ula nya bain ban le ikan du no ga kami ha po hostel phina tip em so sun ai bhai ka ching im chong na than ka long ye long sam chong u ka dei ka basong cha khom bha u para sun rap chong u dei ba kertang u Daniel handai uda ya ba ka jing ja accident na du ka ta ka por ka kme kam byang khle shu bat kum balong menta kala sa ba ja po mental hostel sngo kta bha na ba man ba wan chingo ula ha ban ak ela de kum Daniel kadaw ka dei ba ka kme ka isi yap yo na than bar kan no bai tang na kadaw jong u ba Daniel ulayam una than ula bane kendo tang kum ha ka chingpho sni ha ka ching im chongka nalor ka ni ukparu ula lek mai na shawai bad kwa ban sa lang bar ka ni ka kme ka bashi tang khli kum ta nalor una than la i kum ba ukhlain ula shu phu sam khe bad u badakan handai ka man sim pat jong u ka khit ka chingpang bum nang shu ban batai ura do yu para ka kme ka bashi tang bar ka isi iya pat ya u harangkat bad ukpa pat u bala e no marwe ya u kini baro kila khruat ya ching im chong u handai omdan pat manu ban la ban yo i kat ba ka afifa kadang syong ha kantin bat ka perlong haba una than ulawan ban maham ya ka phikiar na ka kam jonga wat ai bi ya ka skor jong Salma ban isi ya nga ka afifa kala ong kren kat ba phimon haba phi pe ya nga una than ula kren kai ladanga pai ban nga kren ya phi tikna pin sangop ching e be ya nga sa hi sien hatu phin pat yo jing kai bangala da ban richak ya ka ching kli jong phi baro hang ne kilas tang ban kheben ka fifa kala nang ju su ka chingdom bat kala yang da ka ba ong phi tip dei ba phidon ka ni ka jinglong ba ka Salma kam so tuna satya ya phi da lei una than ha ba snoi ki ni ka kentien ula mong ba po jo ka man siam ki porlo kila ong ba udei ban klet no sndon ni ka Salma tamba on le kum no hi ha ba umla hi tudon hadim bala tip shai ba ka Salma kam so tuna chu yo u una than ba pli ula sedang ban le kiar bat ula sange ru ban kran ya ka ha ka we ka sngi ka Salma ka la yu i na chirong ya ka we kan thai ba di ka ne la tip kerteng da ka desi kadang khot di di una than artat ban yo ban di ko filang handai una than pat ula kan ta ya ka ha ba ka desi ka la pai cha chirong ya ka Salma pat ka la le kum bom yo i nang ne kelas sedang ba perkhat ba le una than ula sedang ban le kiar bat tre shu hiru ban kran ya ka kala check i ka phone handai omdan ai ka message na una than ha kan ni ka mi ka Salma kam nang yo thia kala perkhat i una than mentaw las dang ba kar kan thai chwai pan kan ni kala pan bang hadu ka ta tai ka masim chongka kumta kala ko le kari huma ban kali indirect shapang cho una than kari humang thu bad khe da ka ba ong o balai phikli yo una than ka khana ayu mo ka Salma kala le ran bane thu ba kala ai da ba ka mi chongka
kala khot bat kot no artat ya kaniga kol. Hadim bala perkhatan ke Salma kamla shanshu bat kelasen ni ke first message Xiao Nathan. Atau pidom yang kala ab dia ke reply jung tambah kala labi othiano. Hashi teng mid haba kala kandin kala yui ke message ke bala reply da Nathan. Ula ong saya kendu yang ala syai on la school. Hagas ni babut Nathan udang rawai ka bat kidos haba ke Salma pat kalawan. Ki perlok kila pendom de ke baong. Yang ini lek no ke ba i jung kalawan. Aya ki kendet ke privacy. Kila pet no ban ailat bat ke Salma kala syong hajan jung Nathan. Nathan ula ong. I'm sorry bagi perlok ki ong kumto. Kila sedang ban keren ba Nathan ula ong biang. Pi keli bang adom ya pi balai hingan sudong kumta. Ngasukiar kan let se pim sultanat syu yanga. Ka Salma kala syuak sempul de ke baong. Mano baong bangam sultanat ya pi. Nathan ula pu sam khie bat keli. Kamut pi sultanat se yanga. Ka Salma kam nang syu ban cuba bai ai. Nathan ula keli. Pila masih yanga kamut ba pila kenja yanga. Ka Salma kala sungla ran bah. Nathan ula ong ba usngo na kari huma ba ka Salma kan dai sibuk sto. Badai na kata-kada ulawan kenang bani lang. Ka Salma nang kong kala kentang. Handai habalapan borthan Nathan kala mencur hakabakon. Halolif Nathan ula persiang ban bad ya keti jongka. Bad kala senguja khombaha. Wat lau lalai seluruh rukum ni handai ka Salma bad kala kendan. Ka Salma kadang bun kamban wad ya kon. Bad Nathan bad ula syupai sa ya ka. Ka Salma kala kuwa eka weke kot tambah kala ikno na bakala rempalan. Nathan ula itu bad ula thau kerteng. Kenang ba unjo ban akif ya ka hadin habun. Ka Salma kala ayu ya kot sepang ka life rule. Kala ong ba udai banda pulih bat kumju ban bu de kita kirul. Nathan ula cubam. Ladangan supule kot man kapor. Manupat ban perkhat syuk na ka benta jong pi. Ka Salma kala sungla rain bat kala phet bang. Hakang ta la don uwei khna batu lain bat kala pendom sisya yo Nathan. Ka Salma pat kala pensa nge ban ya syok brio da patano yo Nathan ula pendom ya ka. Lada pi ong man buat baik ya kita kirul. Te balai pepim ong ya menta. Wat la kata kadang patan hi ya secengai. Da ka bahikai ba cudai syuk ban ya syok brio. Hadin kisalai ban pam camian. Ka Salma kala ong ba on dalaya syok brio hapdang jingdom. Om la syuk ban benkut ya ke jing barok. Nathan ula ong ba om lelai pi saya kirius niuru. Hadin ula kular. Wat cukus lai ngano pen i jingdom syuk ya pi. Ngan syuk batai ba ya pi jing barabor. Kat ba kidang bam. Ka kemi jong Salma kala pun. Nathan ula pick up syua ba ka Salma kan pensangai ya Ka Salma da kecing tiang kala persiang kat balak ban keni i ka fun. Handai Nathan ula keren ya ka kemi jong Salma. Kong pikan mau am yanga. Ngadai utu khna balawan bu i ka Salma ha ka tukas ngi. Piu i yanga na kecing khang yen. Wat ko slai ngan sawan bu hi manga da kecing singan. Latip hi ba ka kemi jong ka Salma kala it persa. Kumta kampen i jing dom i ru am ya ha ka ni kapor. Ka Salma pat kala sat bahai Nathan bat kala ong. Ngam kuat ba i me jonga intip bangi don lang. Balai pipik om. Nathan ula pu sam khe ban kali. Pila dam menta. Ka i ban cia da po shisha ha ka dien. Ka Salma kala sedang bancir ho na bakam cumlien ya kum kita jai kam. Ha balayo i kum ni Nathan ula terwa da ka bakandi. Hadin kata ula terwa pat indirect ban lek diet na bat Ka Salma pat kala syus ngap bat kala kumar cumun. La ka sultanat shisha ne em ya na do mensiam. Nathan ula ong. Om dan kam mapin cuba menta. Berkhat bah tambah om dai bat ban slam than. Namar ba uha dru udon ya ka cingkut taring. Ha bapai la itu hi ba ka Salma ka sultanat shisha Nathan. Tambah kadang kulmar cumun. Bada kumta kam trek ban reply Hadin Nathan ula invite ya ka sa ka birthday party jo ka me jong Ha ka sing babut Nathan ka Salma ban syau no eka ban lej pat sa ka ta party. Ka keme jong Salma kala plet ya ka jingkhang bat kala ikman bha ban yo ya Nathan. Kala khot ya ka Salma tambah on lawan mi pan la syam ba kadang ta face mask. Nathan ula syupat ya pedang kejing lengo. Ka keme kala yalam syapok kamera ban penkrek bat on ladap ka saya lampat ya ka sabar. Nathan ula yalam ya ka Salma sa ka party.
Kalas ngo bumbiang bahaga tagariam, handai unathan ula penbiang lem, bat ru ika kti jongka bandai rung lang syaka parti. Sungguh kendi sisa na ba unathan haga ni kapor, ula penithu haga me e jong u ya kasalma kum kasamla jong u. Hang ni ladon sakwai pat ke kentai ke bagertang kesali. Kajumon yap yu unathan na du manswa, handai ma upat umpusi ai. Haba kasali kala krek kedub yu unathan, ula pensange penithu penbani kasalma kum kasamla jong u. Kadur kemat jong kasali kala dap daga jinglungo, bat ngimtip syu ke ban saja. Hang ni kami unathan kala syong bani keren berkasalma. Kasali ru kelawan join bat persyang ban peni bakatip ha, jaga ni kayang kasam cu unathan na dong syadong. Kasalma pat kabom tibai kumta kala song biik bah. Unathan ula sat sisya kasali. Tangkum ni ukpa cu unathan bat kamina, kilwan poi lang sya ni kaparti. Ukpa ula pertai unathan tambah ule bumyok sengau. Ula kutbai kami bat ula petno bat kasalma. Ukpa udang peteng ban pertana dien, handai trek sendan man pai dien. Hagas ni bebut unathan udang yok tia, bat ula yok sengu yanure badan syabar jiang. Ula mi ban cengok na balkani bat ula yok kasali ke basum hapul jong u. Kerana handai unathan bat mon ban keren berkah. Haba kadang peteng ban penwen, unathan ula ong. Ngaradap ong ambun sien, ngam sutuna satya yapi. Nga isi iki kentai babat thong yang ngabat ki bakalihi. Pimblong dalele hajaka jong salma, dalele ru. Kasali kala sungthu yang jing bakla jong, bat kumnihi kala phat bak daga jing songram. Hagawai pat kaliang haskul kadesi bat ki perlong, kila ker kut sundoni kasalma ban berngam yaka. Pikan mau kadesi de katuga kentai ke bakot coffee date unathan, bat ulalek kiar atat de kasalma. Pitip bakadesi ka isi sisya banyo unathan banya ilang bakasalma. Kalamahan bakasalma bakade ban kiar sendon na unathan, balada kam snapkan sa penjat si sendon yang kajing im jongka. Ki perlo jongka ka afifa bat kari huma kilalap ikane. Ka afifa kalaong. Ngalaong yapi, pide ban cengai na unathan lani pingat da kajing jenjar. Padno na udai sisya ubreu basneo. Kari huma pat kalaya sya baik na unathan, kalau ong ba umde satya ubreu basneo. Tang nakada unathan ki arngut kilas dang biang ketamak tien, bar kasalma kalayang ban petno. Pimla ban ngai jikane. Ka afifa haga jingsisya kala purpus ya unathan, tambah kala syak rejek penban hau. De nakatakan kadau kala maham malakapur, ya kasalma ru bakade ban kiarno na si sendon. Hagas ngi bebut kasalma kala syong marwai ban pulekon. Unathan ru ulawan ban syong hacan jongka. Kasalma kala ong baka kwa bandar marwai, bat ong unathan ba udai ban petno namar bakam kwa syu ban macing Unathan nengkong ula perkat baka syukuran kai. Handai habala yo kadu serius, ula ong oke bat ula petno klam dabun ketien Hadin kasalma kala presentation na kabenta ka council. Barok kila sutunat bah kamtam head boy ubade Aldo. Ula kublai artat ruyaka. Hadim bala mikno kasalma ula marek ban panomba, daga ba ong ba unyo ban share lang yaki idea. Kasalma ru kala klem da mudur sni iru bagan cia shalandan. Unathan pat udang yang hama kondon, bat ula yok sengulut yakan ni kejing keren jongki. Kasalma kala yo tambah kala lek kia daga ba yai laga jong kerenti. Unathan ula buat ya kanadien, kad ba kasalma pat kadang ap kali. Uyai kali, ke baja. Hatu ngalek bakla hatu pidom yang ladang ngalek ke babakla sunga bahaban maap no yang Kasalma pat kala yai lek kiar daga barung hapok kali. Unathan ru ula buat lang bandrung hapok joka kali. Sungu kendit bakadesi pat kadang pek siar na kali jongka. Hagas ngi babut kadesi kala yok bat biang ya kasalma, bat kala tim na bakadang ya kenduk ya unathan. Kasalma pat kabaca jaitan, kala ong baka klem kot satya handrai ubut hi. Kadesi kala ong. Baik je ladi hatu pakamba beriu bananga, naba unathan ulai tenar palat japa. Kadesi kala rakti ban tha be kasalma, handai unathan ulawan mi ban bat de kakti jongka. Ula rekod ru ya barok ke belajar ka fon jong u, bat usapen pat dah kadesi. Ula berngam ban pen ino principal barkan syak bek sendon na skol, lada cia bakadang nu ban penwit biang ya kasalma. Kani katrik kala trik kam sisya, na bakadesi dah kacing tiang kala herkran. Kasalma kala ong thank you.
Unathan pat ula kali. Kanemo kada ba phila kiar tang na kadesi. Kasalma kala syus ngam. Unathan ula khidom bat ong. Phimla chubab tang ya kata kacing kali basung. Kumno kain phinla chubab bi kacing ade jongi. Kasalma kala kulmar jumut bat kala kali balai hi umonnya ka na bakam habreu kum kadesi. Unathan ula chubab. Để tăng mà phim arway ba xem ba philong normal. Kiwe kim jule bah bat ki khanyanga kum ubum ler kamai ai. Na do ka tuwas ngi ba phiker yanga phila pen pa ba phi pher na kiwe par ki kan thai. Kada ba khrau ba ka dei ba phim pa daladi om kum kiwe par ki kan thai ki ba shlur khla be. Kata ka bala perlo yanga bar kham e shu shu ya phi. Mano ba ong ba phi sniu breu. Phi dei ka ba breu shisha. Bat kadesi le kampat long banyan ucur bat kita sim kecat jong phi. Hadir Unathan ula sei kaju ka bandage ka bala penta da Salma ha kapor bay kandu nengkong. Ula bu bah baro sikata. Ka Salma kala song kuman sikat dai bat ka don ru ka jing sokta. Bat kala song thu ba Unathan ula i sisaya ka. Kumbalong menta ka jubab ka basya kala yo bat kala ong ru ha uyas. Nang ne sya khamat las dang yi kan ka jing i samla jongki. Parlok ngem tip syu ka iga bancaya ki. Haden onala jan miet Unathan ula kits don ya ka Salma habain bat ula pensyangkai keleng-keleng. Ha ka sing babut ha balawan sya skul Unathan ula kit lang sendon ya karo. Barok kila syupe su na ba kila tip syai ba kini kila dai si samla. Ka Salma kala songja khom bat kala ya estet tang marsin hiar na bain. Unathan ula mare syaka ban keli. Hatu ka babemo ba ka trayu. Ka Salma kala ong em. Handai ka don ka jing song le ran malu mala. Unathan ula ong banang kong te sai long bai kumne. Bat ke saya lang pat siapa kelas. Ka Salma kala don ha ka kam council kumta kala leit no asya weldo. La syam ba ka komputer jong u kala thon. Bat ka Salma klempen slam kala pen bha. Bat ong artat ru badai ka software issue. Hang ne kan weldo la smujan shushu ia kan ka thai ba breu. Bat ula keli banelai thiet no da ka we ka komputer ka bathamai. Ka Salma ru kala mencur ban le kumta. Dei hagane ka por waldo ubom la shanshu kumta ula keli diet sendono ya ka. Ka Salma kala kendit bha tamba kala kentai pan. Waldo ula keli. Hatu phila don samla. Na syadin Unathan ulawan mi bat ong. Haoi ka don ngade boyfriend jongka. Ka Salma kala patano yu Unathan bak bang. Waldo pat ula khot be ya ka ban ong. Hatu ka diet ka basisya jongki. Unathan ula ong haoin. Bat keli sama uru ukwa diet lang ya ka. Ka Salma kala patan kulai Unathan. Yok mi penban kejung huri hura hagani kecaka. Habala jakum ni Waldo bapli artat ukna tips ngi. Ula pai dono sisya habala flop dut ka pelancong u. Haga pormit ka Salma kala keli na kare huma. Syapang cong paras nrap cong Unathan. Ubadai utau Daniel ubala yapno. Kare huma kala ong bakade ban keli hi na Unathan. Bat unsaya thu baik na dong syadong. Haka sing babur ka Salma kalai kandu Unathan. Bat kala keli syapang cong Daniel. Unathan ru ulaya lam ya ka syakawi ka jingja. Ka balarim ha bat ulaya thu ya ka barok ka balaja. Mau bat u Daniel ke deki konsenram. Tambah ki deipat ki bay pherbak labah ka jinglong. Unathan udai balap miet ka syok beriau na duk dang kena. Bat dokum taki kemiki kepa kim sutunat ya u. U Daniel pat udai bacajai. Uba pule minot ha ka jing pule. Bat ki kemiki kepa ki ej balad ya u. Unathan namar balai syok beriau than. Ula don sibun bah kinong syun kat sebab ulai uwan. Sengu kendit bantem. Namar ba kita kinong syun kila tharai bau Daniel udai Unathan. Kumta kila penyap sendon ya u hapok kan ka jing building. Hadin kata ka jingja ka basir khai bah. Ka keme ka bakot ka bakhia bat ka bakaman. Handai kala syuk pangbeit penban. Unathan ula keno iladi lada kelas niu. Kamut onam donong syun bat u Daniel undang imbek hado menta. Ula ong. Mentang ala kwa ban imba kumu Daniel. Ngas nguthu bangadon kami ka jing i na imay kumjo. Sengo bah Salma ya rap yang aban perlong kumu Daniel. Ba dia rap ya imay ba income koit no. Habadan ya ka jing syania tang ha ka sing babun. Unathan ulay alam ya ka Salma ban lay siya ka keme jong u. Ka keme ka lanang mut badai ma uhi u Daniel. Ka Salma kala sok tak bah na ka bantaw Unathan. Bat ong ha u ba kamlong satia ban thok kumne. Udai ban kelab hano kumunathan. Dah papan maap ika keme bat dia thu hok ya barok ka jing sisya.
Lada kam lakum ta sisin kasngi ka keme kan salam bad hakata kapor kanang mong syusyu bad ka jing isi jongka kanang cur penban. Una than ru ula sungthu bad ula menjur. Haga sngi babod una than ula wan sa skol da karyam ka bakhun bad ula long thik kum ukhna tip sngi. Barok ka ke skul kala kandit bha. Bad haka first class kano hikai kala lengo bad kamut bakane barok ka de ka perang. Una than bad ula ong menta ula kwa shisha ban pule kot bha. Kano hikai kala kta na shilang jong u ban chek yo yo pang kumno. Kini ki kena skul kimla ban ngej ba kumno ni runar u balap met bandat beriau man kasngi. Handre menta sendat ukwa ban pule kot bha. Hang ni kin perlok om dan babana ye ru'e bau na than ula kala kan san na jinglong na kabor jadu jong Selma. Hadim balawai skul una than ula li jingok biang ye ka keme. Hakani ka sien ula keren ye ka jing shisha da ka baong. Ngam deu Daniel handai una than. Ula pan maap na ka ba ula kum thong. Ka keme pat kala khelap da ka jing bitar. Bad hakani ka por kala sedang ban syok ye una than. Kala ong bakam la ban ngej ba ukhun ma ije ula yap shisha na kani ka perthai. Kala sedang let lam vir biang bat kinos kila hap anon patano ya ka. Haka step babud una than udang yok thia bat kasali kalawan biang. Hang ni la tip ba kalawan bani kenduk las una than bat kan saphet no si junom na kani kanang ba. Una than bat tre pen snap bat ula le kiar baik naka. Kasali kala keli hatu kataru pat la ban mam. Una than ula cuba ba ula dap maap ya ka. Krek ba una than un hiar sa kamera kasali kala khona den da ka baong. Hasyo ban phet na kani kanang ba ngakwa ban kudup las ya phi. Tangkuat ke Selma kalawan poi saji una than rengkat kara da ke favorite food jong u. Ka perlok jong una than kala ya thu klam da salia ba una than udang don chalor. Ka Selma kala lait da jing keman ban yo i una than handai kala kendit thread na ba ula ya kudupen ban ba kasali. Ka man sim jong ka kala paj arliang ka jing bam kala hap mamadan bar kala phet da jing yam artan. Una than ula ba e kana den man persyang batai. Handai sekundit bang Selma kala break up sendon ye ubar kala phet bang. Kajing sat mesim jong na than kadai ke bomla asyu ban batai. Ha kasngi babud una than ula lei sayeng jong Selma bat ula rak sendon ye katuka kot bomla kot bor da ka Selma. Ka keme jong Selma kala ya thu baka khun kam don satia po yeng. Sa sipor una than ula yu i ka Selma balawan jeng bat waldo. Ha ka jing sisha kidawan thie di kala to thmai. Bat namar belas lam than waldu lah habaman bu no eka syeng. Habala yo i kini ki arngon ki kti jo una than kila kwa syok berubang. Klampen slam ula lai hacan jongki baru la semak tung e waldu da ka baong. Hatu ngadon kam pertama ban ong ba ka Selma ka de samla jonga. Habala yo i badang petang ban syok ka keme jong Selma kalawan man pensange. Baru arngut kila bitar bahayo na than. Ka Selma kala ong pila kwa ban kela hatu kum kan jing kela ban syok beriau tangkum ni una than ula yok ko na po hostal balaya thu baka kmi jong u ka sitom jur kum tau la herwood wood sa po hostal ula yo i ukpa badladan lang hang ni tamba ula le kiar bad ula le direct sa ka kmi jong u kala sitom jur palan bad u doktor ula ong bakala ban jap ha kan ko por hadin si phangar phang ka kmi kala kren ha ka sien ka banangkong Nathan nga iya ya pi piru pidi ukhun jonga sungsun e na batang syukut kini ki kentien ka keme chung na than kra dukut mensiam una than umla ban pediang ya kani kejingja ula yam kumu beri bumti bersyu na baula do yu para ukpa ula i banyo u basa menta ka keme kala yap no ula sungu marwe shisha ha ka jing em ha pedang ka jing yam kthang una than ula ko le ka Selma handai namar ka jing dom kam tre ban pick kam benai e bala yap no ka keme jong u kare huma kala mare bane thu ka Selma bane thu ika e ka balada bancia ka Selma kala kendit palat ban yo i kata khubor bar kala song thu balai una than ula phun bun sian ya ka dei bau don kam jing pentengan hakum kini ki por ki badum tam ha ka berthai ka Selma bar ki perlok kila lai sayeng jo una than handai namar ka jing sat ka bumenang batai syu una than tamar senju iya ka ula kudupen ban ya kasali ka Selma kala kwa ban ya kendu ya u tamba una than ula pha kasali ba menta ula kenta ya ka hapo ye una than udang kiu jing domor marwai bad ula yai bok ya ka boxing bang hadien ka tu kanis ngi ukpa chu una than ula wan jeng
ula ong una than ba undia no ikan ka jiang baru dei ban lei sa lang no ka ju ka jiang bat ka maina una than tre ban ngai bat ong ba un sa ba yang ne marwei kini ki arnut kilami ka jian ya ka bacur baha hadu kata kata namar ka jing bumburam una than wat khandiat ru ukpa da ka jing bitar ula ba isis don di una than ula phat da ka jing bitar kasal maru kala phuan ye u khlam sa nge handai tang ba khlam yo ye u tang si sian ru ngim tip ka ek bacha bun sngi na ba una than tre shu ban wan chepo skol ha ka we ka sngi ka salma kala lai che yin chong u ban kali na ka porlok ba lai una than tre shu ban wan che skol ka porlok kala thu ya baro ka baraja bar kala ong ba shong shu ha kan ka yeng ka salma kam nang yo thya yo dam shu bar kala phuan sa phuan tang ba khlam yo kala wat keleng cha ka handai sep e na ba omlap din ni ru em yo u hadin khandiat bana kat badang lai cha skol waldo ula terwalif ya ka salma ha gani ka por ula krs new lai puja cha phang chu na than ka salma habalas ngo kumne kala khe bitar bar kala hias don na kali jong u kala shimno ila de da ka auto handai ka badang ya kendit kala yu i ka ba chu na than bat kala hiat ban wat che u don ha bala wat sitom ka tu ne por ha ka bakhat do kala lap baula tre belai kala khot ya u bat una than ru rawan mi ka salma kala karpa di u ba u de ban phai biang no se poskol una than ba ple ula ong imei ila yam ka salma ru kala break kumta kam dan jumut ayu bangan lei pule ngan sukses na ka benta jong lo ka salma kala persyang ka bala ka boy ban pen ngai u handai tre sendan ban sngam ha ka we ka benta ku pa chu na than ru dang wat ya lo khun tamba lap sha ayu don ha ka we ka sing ku pa la wan cha skol ban lap ya ka salma kini ki arnut kila syong ban ya kran ka salma kala ong yo ne ku pa ni la le palat yu na than hadu bong da long kum ne ngim chu so thu yu ma u le dan kami ka ching e na ki kame ki pa handre yo khandiat ru na ku pa la ne na ka kame baro ki khon ki dan kam ban yo e ka ching e bat ka ching kershan na ki kame ki pa ha bas ngoi ka ne ku pa ula sung mulung bat ula jam menta te ula sung thu lon ya ka e baro ka berada ban chia ka salma ka le thu bong na than menta ula trebla ha cha ka thau kali ukpa ta ka singi babun ula le sha ka ta ka bat ula ong yu na than ba de ban wan no bat u una than pat tre hitran ukpa ula batai bat ong ma ye pala de phi sunga ba wan no bat nga pimnen kaman bala kat bangadang im ha kan per thai nga wan hang ni ban wan shaw no ya phi sha yeng map no ya nga kat tu nga le ka ching bakla nada phim wan nga ru ngam tre le ban ngan ap ya phi hadu ba phinda ko ngo ha kan ni ka khalip mat so tunat lam na ba una than ula chan sim chai ula kudub la piam ya la ukpa ru la piam kum ju bat baro arngon kila yam bas nguk ta than ka man siam ha bala bha ka man siam ha ka sngi ba buat una than ula yalam sundon ni ka salma se po hostal ka dei ba man chingo ayu para barit chung una than ha badang sukha dang khandiat sngi una than ula bat yu para bat ai kerteng ya u da daniel kane ka maina kala kali una than bau dei ban sa dang no na do man ta ka sngi wat la ka dei ka maina ru kala ong bakan sumar bahaya u kum khuna chong una than na balayo ya ka chin chania bat ka ching en ha ka sen ka ban kong ula man chu ya ka ching khot sa jo ka maina menta baro ki ai ki la biang lon bat ha ka sngi ba bot una than u da le biang sa po skol ula riam bha bat ula kamen biang bat ke perlok sai sen pan ka salma ru kala tho da ka si thi ban phrai e yu na than una than ru ula pule ya ka bat ula le se chirong jing skol da ka ching kamen ha ka sngi ba bot ka salma kala slam biang sa po skol kala long thik kum ha ka first day una than ula wan mi thik kum bala ja ka sen ka banangkong bar ka banang ru ha ka ni ka por kelas dang slam ka salma kala rain bha baneu i yu na than una than pat ula kali balai phida ranya nga balai phia ban tho da ka confession letter ka salma kala kali hatu phila pule una than ula ong ha oi de hang ne kin perlo ka jing i jongki kala butang biang kilas tang pangkran pendom iwe pat prangkaran una than hadin ula ra sendon ni ka salma padang jong islam barga khana jing i jongki kala kun no hang ne parlok pisotunan ne em ngada ha oi sayra ban share lem chekwe pan bad on sapmi biang shibun kum kini tang na ka banta jong phi khuble shibun ni phi baro